Because I know, yes, I know he holds the future. And life is worth the living just because he lives. Ka khubor ne ka por ka dei. Kumno ngi tip ba ngi leh ïa ka mon U Blei? Nga kren na bynta ki Khristan, nga kren na bynta ki bangeit. Kumno ngi tip ba ngi leh ïa ka mon U Blei? La kane ka kam kaba nga trei ka dei ne em ka mon U Blei ïa nga? La kato ka kam kaba phi trei ka dei ne em ka mon U Blei ïa phi? Kumno phi tip ba phi don ha ka mon U Blei? Kumno phi tip? Ka jubab ka dei, ngim tip. Ka jubab ka dei, ngim tip. 100% la kane ka dei. Ki don ki khep, ki don ki bynta, ki don da ki rukom rukom ha ki bynta, ki don ki khep ki khep kiba ki briew ki tip 100% ba ka dei ka mon U Blei ïa ki. Ba ki trei kato ka kam, lane ba ki jied ïa kato ka kam. Hynrei don, hynrei kiba bun hi ki briew kim sngewthuh, kim tip ba kane ka dei ka mon U Blei ïa ki, lane ba kane kam dei ka mon U Blei ïa ki. Kata ka dei ka fact. Kaei ka fact? So, ngan pule ïa phi na kitab Samuel ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba, kitab Samuel lynnong ba 8, ka dkhot kaba 7. Ka khana ka dei kane. Ki khun Israel ki kwah syiem. Namar ki ju ïohsngew, namar ki ïohsngew ba ki briew kiba don sawdong jong ki, bad ki ïohsngew ïa ki jaitbynriew kiba pher, ki bym dei ki khun Israel. Ki don la ki jong, ki don la jong syiem. Hynrei ma ki kim ju don syiem mano mano. Ki ïoh ïa kane ka idea ba da kaba don u syiem te un don, un synshar halor jong ngi, te un peit ïa ngi bad un ïalam ïa ngi kumno, I mean, kumno ha, un ïalam ïa ngi ha ka thma, un ai hukum ïa ngi lano ngin ïaleh, lano ngin ym dei ban ïaleh ha ka thma. Bad lada, bad ki sngewtynnat ïa kata ka idea. Te ki wan ha u Samuel bad ki ong ïa u Samuel ba ha kata ka por u Samuel u dei u nongïathuhlypa. Te ki ong ïa u ba ngi kwah syiem ba un synshar halor jong ngi, kumba long lem ka rukom jong kiwei pat ki jaitbynriew. Te u Samuel um sngewtynnat ïa kata ka idea bad u la duwai ha U Blei, u ong, u duwai ha U Blei, u ong, ki khun Israel ki pan syiem, ngan leh kumno? Ka dkhot kaba 7 ka ong kumne, te U Trai u la ong ha u Samuel, to sngap ïa ka sur jong une u paidbah, ïa baroh kata kaba ki la ong ha me. Namar kim shym la kyntait ïa me, hynrei ki la kyntait ïa nga, khnang ba ngan ym synshar halor jong ki. Ha kiba phi ktien, ki khun Israel ki kwah syiem. Bad U Blei um kwah ïa ki ba kin don ïa u syiem halor jong ki. U Blei um sngewtynnat ïa kane ka idea ba ki khun Israel ki kwah syiem. Bad U Blei u ong, ka daw ba ki kwah syiem ban synshar halor jong ki namar ba ki kyntait ïa nga ban long u nongbishar jong ki halor jong ki. Te U Blei u ong ïa kane, u ong, ki la kyntait ïa nga ban long u nongbishar jong ki. Ki kwah da u briew, ki kwah da u syiem ban synshar halor jong ki. Te ka jingkylli ka dei kane, ka dei ne em ka mon U Blei ïa ki khun Israel ban don u syiem uba synshar halor jong ki? Em, kam dei. Kam dei ka mon U Blei. Te hynrei U Blei u ong kumno ïa u Samuel, u ong, to sngap ïa ka jingong jong ki, namar ki la kyntait ïa nga. Ha kiba phi ki ktien ka mut jied la ka jied, ai ka jingkwah jong ka dohnud jong ki. U Blei u ong, nga hi te ngam mon ba kin don syiem, tang ba ki kwah ngan leh kumno. So kaei kaba ngi ïohi hangne, kaba ngi ïohi hangne, kaba ngi ïohi hangne ka dei kane, U Blei un ym ïaid lait, un ym leh pyrshah ïa ka mon jongno jongno. Hello. Ki briew, U Blei u ai ha u briew naduh kaba mynnyngkong ïa ka jingjied, ïa ka mon ban jied hi, naduh kper Eden. Hadien ba u thaw ïa u Adam bad ka Im ban pynlyngkot ïa ka khana, U Blei u ong ki, na ki dieng baroh ha ka kper, na ki dieng baroh ha ka kper phi lah ban bam, hynrei tang uwei u dieng phim lah ban bam. U dieng ka jingtip ïa kaba bha bad kaba sniew. Te hynrei U Blei u ai ha ki ïa ka mon sngewbha ba kin ïa jied hi. Te ki leh pyrshah, ba ka Baibl ka khot ïa kata ka jingbym kohnguh. U Paul u ong ïa kata, u ong, da ka jingbym kohnguh jong uwei u briew, ka mut u Adam. So ïa katu, so ka jingbym kohnguh jong u briew ka dei ka mon jong u hi. U Blei u thaw ïa u briew bad u khlem thaw ïa u ban long u robot, ban long u briew battery. U Blei u khlem thaw ïa u briew ban long u briew battery, kumba ngi ong sha shnong, uba shu control katba mon. U Blei u thaw ïa u briew bad u thaw ïa u ryngkat bad ka mon laitluid kaba u lah hi ban jied. Te U Blei um pynbor ïano ïano ban ïa u Adam ban bam ne ban ym bam. U pyni u ïa ka jingim bad ka jingïap, bad u ai u ïa ka jingjied. Ka long kumta, bad haba ki khun Israel ki kwah ban jied syiem, U Blei um lah ban leh ei ei, namar u thaw ïa ki da ka design. Kata ka design ka dei kane, phi lah hi ban jied. Phi jied da ka jingïap ne phi jied da ka jingim. Te ki khun Israel ki jied ïa u syiem, bad U Blei um lah ban leh ei ei. Kam dei ka mon jong U Blei, hynrei U Blei, ngin peit kumno U Blei u response, kumno U Blei u ïa, kaei kaba U Blei u leh hadien. Lada ngi pule lynnong ba 9, ka dkhot kaba 16, kumno U Blei u phah ïa u Samuel bad u ong ïa u, lashai ka sngi haba kum kane ka por, ngan phah ha me ïa u briew uba na ka ri jong ki Benjamin. Te men pynsleh ïa u ban long u kapten halor jong ki briew jong nga ki Israel, khnang ba u lah ban pynlait im ïa ki briew jong nga na ka kti jong ki Philistia. Namar nga, nga la khmih halor ki briew jong nga. Namar ka jingkhrang jong ki ka la wan kiew sha nga. Kaei kaba nga mut ban ong ka dei kane. Wat la U Blei Um sngewtynnat ïa ka idea. U Blei um kwah, U Blei um mon ba ki khun Israel kin don syiem. Hynrei U Blei hi dei ma u hi uba jied ïa u syiem. Hello. Ka long, ka dei ne em ka mon U Blei ïa ki khun Israel ba kin don syiem? Em. Hynrei mano ba jied syiem pat ïa ki? Dei U Blei hi. Ka khubor jong nga ka dei kane, kumno ngi tip ba ngi leh ïa ka mon U Blei? So ka jingkylli kaba nyngkong ka dei kane. Ki khun Israel ki la lait ne em na ka mon U Blei ha kata ka jingkwah syiem jong ki? Ki la lait ne em na ka mon U Blei? Balei ym lait? Ka la lait bha. U Blei um mon ïa ki ba kin jied syiem. U Blei u sngewbha ba u dei ma u ban, u dei ma u keiñ uban long uta u nongsynshar halor ki briew jong u. Pynban kim sngewtynnat ïa u Blei, kim kwah ïa U Blei ban synshar halor jong ki. Te ka mut ka la lait bha, ka la lait palat palat. So ki khun Israel ki la lait na ka mon U Blei. Hynrei ngin peit ïa kane kawei pat. Mano ba jied syiem ïa ki? Ka lynnong ba 9 dkhot 16 ka ong, U Blei, dei U Blei hi ba phah ïa u Samuel ban jied ïa u syiem na ka ri jong ki Benjamin. Ka jait, kawei na ki jait jong ki khun Israel. So, wat lada ki la lait na ka mon U Blei, U Blei u khlem phai da dien. U dei ma u hi pat uba ïalam lynti ïa ki. Dei ma u hi uba ong, uba jied syiem ïa ki. Tang ba U Blei u tip shaei kan poi, shaei kan lam. Bad lada phi tip ïa ka khana, ka khana ka dei kane, hadien ba U Blei u jied syiem, hadien ba u Samuel u la thung ïa u syiem halor jong ki uba kyrteng u Saul. U Saul u la kohnguh katto katne por, hynrei hadien katto katne por pat u im bym kohnguh pat ïa ka hukum kaba u Samuel u ong ïa u. Te U Blei u la pynduh noh ïa ka jinglong syiem jong u. Bad U Blei u wad da uwei pat u briew uba kyrteng u David. So U Blei u jied ïa u syiem ba thymmai. Hello. Saba, ka jingpyrkhat kaba nyngkong ka dei kane. U Blei um mon ïa ki khun Israel ba kin don syiem, pynban dei U Blei hi uba jied ïa u syiem uba nyngkong ha Israel. U syiem uba nyngkong dei u Saul. Bad u syiem ba ar dei U Blei uba jied, u dei u David. Bad kumta ter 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 U Blei u jied. Bad naduh kata ka por ka jinglong syiem, naduh kata ka por ki khun Israel ki don la ka jong ka hima, ki don la u jong u syiem, pateng la pateng, uwei u syiem hadien uwei u syiem. Ha Israel. Mano ba jied syiem ïa u David? Mano, u dei U Blei hi. U Samuel u pynsleh ïa u David pat hadien ba u Saul u la fail. To. Ngan sa kawei, hadien ba u David u la long syiem, ka don kawei ka khana, ka don kawei ka jingjia, ka don kawei ka jingjia ha kaba u David u klim bad ka Bathsheba. Ka jingkylli ka dei kane. Ka dei ne em ka mon U Blei ïa u David ban klim? Em, kam dei ka mon U Blei. Te hynrei hadien ba u la klim bad ka Bathsheba, ka Bathsheba ka la pun khun, bad uta u khun u la ïap. Bad u David u shim tnga ïa ka Bathsheba. Shim ïa ka kum ka tnga jong u. U pynïap ïa u kurim jong ka, u Uriah. U pynïap ïa u kurim jong kane ka briew, nangta u shim tnga ïa kane ka briew. Bad ka pun khun biang. Bad ka pun ïa u Solomon. Ka pun ïa u Solomon. Nga kwah phin ïohi kane kawei. Hadien ba u David u la fail, u la klim bad ka Bathsheba, U Blei um mon ïa u ban leh kumta. Hynrei u Solomon u dei u khun. Hynrei u Solomon u dei u khun jong u David uba U Blei u la ïohi ba u dei ma u uban sa tei ïa ka ïing na ka bynta ka kyrteng jong U Blei. Nga kwah phin ïohi kine kiei kiei. Kam dei ka mon jong U Blei ïa u David ban klim. Pynban u khun u la kha na kane ka briew, na ka Bathsheba. U Blei u la ong ha u David, u ong, u khun jong me un sa tei ka ïing na ka bynta ka kyrteng jong nga. Kaei kaba nga kwah ïa phi ba phin ïohi ka dei kane. Wat lada ngi lait na ka mon U Blei, kam mut ba U Blei u la ïeh noh ïa ngi shi junom. Kata ka dei ban pyllait lut ïa phi ki bym tip la phi don ne em ha ka mon jong U Blei. Ngam ong ba ngin ïa leh pyrshah ïa U Blei kum ki khun Israel, nga khlem ong ta, ngam ong ba ngin ïa long kum u David. Ngam ong ba ngi dei ban long kum u David ban shim ïa ka sienjam kum kato. Nga khlem ong ta, kaba nga mut ban ong ka dei kane. Wat lada phi lane ngi, kynthup ïa nga, ngi la lait na ka mon U Blei. Kam mut ba ngi lait na ka mon U Blei shi junom. Ngan ong biang, ngam ong ba ngin ïa im kum u David, ngam ong ba ngin ïa im kum ki khun Israel. Ka khubor jong nga ka dei, kumno ngi tip ba ngi im ha ka mon U Blei? Ka dei ka jinghikai kaba jrong bad don shibun ki nuksa kum kine. Hynrei nga shu ai nuksa phi tang iwei ar eh. Ha ka jingjied jong nga, lane ha ka jingjied jong ngi, lane jong phi, ha ka jingim. To ïa nga shu nyngkong. Ha ka jingjied jong nga, ha ka jingim. Nga jied ban trei hangne. Nga duwai bad nga aiti ïa la ka kam sha U Blei. Kam ju don ka por kaba U Blei u jubab ïa nga bad u ong, u kren ïa nga na bneng lane da kaba nga lah ban ïohsngew da ka shkor ba kynja doh jong nga. Da kaba U Blei u ong, me dei ban trei hangne, me dei ban trei hangto. Nga kwah phin tip ïa kane kawei. Kaei kaba phi long mynta, mynta kaei kaba phi long mynta ka dei ka jingjied jong phi ha ki taïew kiba la leit noh, ha ki bnai kiba la leit noh, ha ki snem kiba la leit noh. Kaei kaba pynlong ïa phi phin don mynta kumne, kumba phi long mynta, ha kano kano ka kam kaba phi don mynta, ka dei ka jingjied jong phi na kaba phi la jied mynshem taïew, mynshem bnai bad mynshem snem. Ym dei ba phi ïohsngew ba U Blei u wan na bneng ba lane ba u kren ïa phi, ki shkor doh jong phi da kaba phi lah ban sngew ba U Blei u ong phi leh ïa kane katai, jied ïa kane katai. Phi ïa jied hi. Na pdeng jong phi kiba duwai, la U Blei u kwah ne em ïa phi ban mon, u mon ne em ïa phi ban trei ïa da kato ka kam kaba phi trei. Bad kam ju don ka por ba U Blei u wan u kren ïa phi da ka khmat, ba phi lah ban ïohsngew da ka shkor doh. Hadien ba phi duwai, phi aiti sha U Blei bad phi jied ïa kato ka kam. Lehse don pdeng jong phi wei ar, lehse hangne hangtai ba U Blei u kren ïa phi ka jingphohsniew, kata ka ïaid da kawei. Lehse U Blei u wan pynpaw, phi ïohi ïa ka jingpynpaw, ïa ka vision, ïa ka jingïathuhpaw, kata ka ïaid da kawei. Hynrei bun ïa ki briew kum ma nga ma phi ki briew madan, U Blei um jubab ïa ngi da kata ka lynti. Phi tip balei? Namar u ai ha ngi ïa ka mon sngewbha ban jied hi. U ai ha ngi ïa ka mon laitluid ba ngin jied hi ha ka jingim. Oh, lehse don pdeng jong phi ba ong, nga te ym ïohsngew sur Blei. Na bynta jong kane phi lah ban leit peit ïa kito ki jinghikai jong nga kiba nga la hikai. Kumno U Jisu u ïohsngew ïa ka sur jong U Kpa. Kaba ar ka dei, kumno ngi ïohsngew ïa ka sur U Blei. Mynta nga ai jinghikai, kumno ngi tip ba ngi leh ïa ka mon jong U Blei ne kumno ngi tip ba ngi im ïa ka mon jong U Blei. Ngan ïathuh phi, na bynta jong phi kiba la rangbah lane wat ïa kiba bym dei ki rangbah ruh, kiba dang samla makna. Nga kren shuwa shynrang. Phi ki shynrang, phi jied ïa kato ka briew ban long ka tnga jong phi. Ym namar ba U Blei u kren ïa phi. Nga kren ïa ki Khristan. Nai kren ïa ki bym dei Khristan, nga kren shuwa ïa ngi kiba ngeit. Phi jied ïa kato ka briew, ym namar ba U Blei u ong ïa phi ban jied. Lehse don pdeng jong phi kiba namar ba phi pyrkhat ba U Blei u pyni ïa phi ha ka jingphohsniew, te phi phohsniew ïa ito. Bad phi kum lashai mynstep phi, nangta phi ong, nga, U Blei u pynpaw ïa nga ha ka jingïathuhpaw, ha ka jingphohsniew ba phi dei ban long i jong nga. Ym dei ba U Blei u pynpaw phi, ba phi pyrkhat palat shato phi sa phohsniew. Phi jied ïa kato ka briew. Lane shi kynthei ruh kajuh hi. Ki kynthei ruh kajuh, phi jied ïa kato ka briew. Lada ngi long honest shisha, 100%, nga lah ban ong ïa phi ba phim tip la ka dei ne em ka mon jong U Blei ïa phi. U briew, u shynrang u ong, u shynrang u wan ban u approach, u wan ban leh jan, ban leh ïeit. Bad phi sngewthuh ba ka la ïalam shata. Te phi ki kynthei, phim tip shuh la u dei ne em na U Blei. Sngap ba mo, nga kren ïa Khristan. Phi dei ne em, la u dei ne em une u briew na U Blei, na U Blei, na bynta ka jingim jong nga. Te phi ong shuwa, to ap shuwa ngan da duwai shi taïew, ar taïew, lai taïew. Don na pdeng jong ngi kiba bun hi na pdeng jong ngi, lada phi long kum ma nga. Phim ïohsngew ïa ka sur U Blei ba u kren. Une te u dei shisha lane une um dei. Kumno phi jied? Phi jied phi pyrkhat, phi shong bad phi pyrkhat. Phi ong u long kumta, u long kumta, ka ïing ka sem jong u long kumta, ka rynïeng jong u ka long kumto, ka dur jong u ka long kumto, ki bniat jong u ki long kumto, ki khmat jong u ki long kumto, shñiuh jong u long kumto, ka snieh doh ka long kumto, ka jingtrei ka long kumto, ka degree ka long kumto. Te phi pyrkhat pat mynta se ka bha ka sniew, u long ba sbun lane u long bym sbun lane u dei u briew ba kumta ter ter. Phi shong marwei phi pyrkhat. Te phi ong la u dei ne em ka mon U Blei ïa phi, phi duwai. Ngan ïalap ban ïathuh phi lada phi long kum nga kein. Nga te nga la, nga te nga ong beit kumba nga long, ngam ju ïohsngew ïa ka sur U Blei ba u kren ïa nga ban ong kane bad se, kane bad hi ym lait de, une u dei no. Ka dei na ka mon U Blei, ne ka dei na ka mon U Blei. Ngam ju ïohsngew ïa ka sur kumta. Phi tip ka khyllipmat kaba nga tip ïa kine kiei kiei, ka khyllipmat kaba nga sngewthuh ïa ka design kaba U Blei u shna ïa nga. Bad u ai ha nga ïa ka mon laitluid. Nga laitluid da shisha. Wat ha kaba ïadei bad ka kam ka jam kaba nga jied kam ju don ka por. Hadien ba nga la sngewthuh ïa kaei, kam ju don ka por kaba nga sngew ba nga babe shisien ruh. Nga trei hangne namar ba nga jied ban trei hangne. Bad nga sngewbang ïa ka kam kaba nga trei. Nga sngewhun 100% ïa ka jingtrei jong nga. Bad ka da bang shisha. Ym namar ba U Blei u wan u kren ïa nga u ong me toh hangne u kren, me toh hangta u kren, no. Nga shu duwai, nga aiti ïa U Blei ïa kiei kiei baroh bad nga bud ïa kaei, ïa kata ka jingkhot jong nga kaba na shapoh. Bad ha lade marwei marwei nga sngewthuh ba ka dei kane. Phi, ngi sngewthuh ba ka dei kane lane ba ka dei katai. Don na pdeng jong phi kiba mynta phi don ha ka kam kaba phi trei tang ba phim sngewtynnat da ka kam. Bad phi dang kwah da kawei pat ka kam. Let's say ba ka jingïoh jingkot kam biang, let's say ba ka kam kaba trei ka khia palat, let's say wat lada ka biang ka jingïoh jingkot, hynrei ka khia palat lane, let's say ka jngai na ïing sem, let's say kumta ter ter, ki don shibun ki daw. Nga kwah ban ong ïa phi, ym namar ba U Blei u phah ïa phi shito. Ka dei ka jingjied jong phi hi. Bad lada phi sngew kwah ban mih nangto, hynrei nga kwah ïa phi ban ong, kam, ba phi dang trei ïa ka kam, kam mut pat ba phi la lait na ka mon U Blei. Hello. Kam mut pat ba phi la lait na ka mon U Blei ba phi trei ïa ka kam. Phi long nurse shisien, phi ïeh ïa ka kam nurse, nangta phi trei pat ïa kawei pat ka kam, phi ïeh ïa ka kam, nangta phi leit join ïa kawei pat company, phi ïeh ïa kato. Kine kiei kiei ngan ïathuh phi. Nga kwah phi ba phin ym sngew guilty, ba phin ym sngew pop ïa lade, ba phin ym sngew sahram, ba phin ym sngew, no. Phi leit ba trei ïa ka kam, trei ïa kato ka kam, trei hok ïa ka. Hynrei lada don hapoh jong phi ba phim kwah ban neh sah hangto, kan sa poi ka por kaba quit kein ïa kato ka kam, ïeh ïa kato ka kam, leit shawei pat. Kam ju don ka por kaba U Blei un ïeh ïa phi. Hello. Ngam mut pat ban ong ba ngin ïa trei ki kam kiba pynjot ïa ka jaitbynriew, kaba pynjot ïa la ka jingim briew marwei marwei ruh. Ngam ong ba ngin ïa pynjot ïa ka jingim jong kiwei. Ngam ong ba ngin ïa trei ïa kaba kum kata ka jait kam. Ïa kata phi tip. Ïa kano kano ba bha phi tip ba ka dei ba bha, ïa kano kano ba sniew phi tip marwei ba ka dei ba sniew. Ngan sa bteng ïa kane ka jinghikai. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi. Ngan sa ngeit hangne, nga kwah, ngan sa bteng ha kawei pat ka, ngan sa bteng ha kawei pat. Ka dei ka juh jinghikai, ngan sa bteng pat ïa kane ka video. Ngan ïathuh phi kam ju don ka por kaba kum kata, la une u briew u dei ne em ka mon U Blei, nga sa duwai na ta, hallelujah, praise the Lord. Une wat toh bru ïong nga, kane wat toh ka bru ïong nga kaba U Blei u la jied bad ka dei ka shyieng krung jong nga. Ngan ïathuh phi kam ju don kum kata ka shyieng krung. Ym don bym to. Sngap shuwa. Ngan sa bteng ïa kane jinghikai ha ka next video. Kam ju don kum kata ruh ka, kam ju don kum kata ruh ka better half. Better half ka mut, better mut kham bha, half mut shiteng. So, shiteng na nga, shiteng na ka. Mar shiteng na nga, shiteng na ka ka mut. Lada ïadait, lada ngi, kine ki ar shiteng, shiteng ka mut. Long full em. Kam ju don kum kata ka better half. Kane ka dei ka, kam ju don kum, kane ka dei kaba U Blei u la pynkhreh na bynta jong nga. Kam ju don kum kata ka, mynta shu buh nga, nga mynta katne ka rta jong nga, nangta. Okay, shu buh mano, mynta shisnem nga don. Lane, okay, ngan buh san snem, san snem nga don, hadien ha ka rta kaba nga dap san snem. Te U Blei u pynkhreh ïa ka briew na bynta jong nga ha kpoh jong kawei ka kmie. Nangta kata ka briew, U Blei u tip ba kane ka dei ka briew kaban sa wan sha ka jingim jong nga. Kam ju don kum kata. Te ïa shuwa kata ka leh biang kata. Blei kyrkhu ïa phi mo. Ngin sa ïakynduh pat.